gospel in na in nhai có ngu ya u try to play trong nghi ya in tu shagat ma lệch bên na chính sai trong cả gospel cha perfect baroka way tan onda kilomat di temru in bên crowd chính hidup leng bagi lok bai inya inya lek menang ya laku berbapa dakabor ku try pada dakabor chính in your job sisa lệch bên na chính sai trong cả gospel cha perfect baroka way tan onda kilomat kitem ru in bên crowd chính hidup leng chỉ sự on ngăn cần rèn cắt lem bát đi có ngu chi có trong u mình xin ba kun un nhà làm un daya pi a chính man kasi lệch bên na chính sai trong cả gospel cha perfect baroka way tan onda kilomat kitem ru in bên crowd chính hidup lệch bên na chính sai trong cả gospel cha perfect baroka way tan onda kilomat kitem ru in bên crowd chính hidup leng try Tuhan bangerku yangi dakapor kacing ai gijik berhukum ulapa agi benta tu pensleng te akrai benta gigerbat yulapahan itu ai hidakan akrai hidakan barolang tu pentembai try ngiskel Babylon hangi kat bagi dan yaseng lang Syong bagi batu yalam baro pardu penkentang te atrai benda gigerbat yulapahan itu ai hidanam atrai hidanam barolah tu pentemai Rai hati di aiti baro lebat len singi yadem bajingi trong bikan yai tu dan habis jing su gishen te atrai benda giger
tu scale chính du ai trong đã chính ích cha mi kịp phai na ca kẻ chính đi xây trong dapat chính kerku tu ai te akrai menta ikerpat dula paha itu ai hidan akrai hidan parolan tu bertema bahan hidoan hidangam atrai hidangam barolan tu bertengah Jika kentang bau dan mensinga berkualan show Asenda uji sucing ikai bako kanunganan Kuslai bertekim lapen wetem nece Kenjo bentron bawan cing pensoi ngale syajaga Kentang hudon Kuslai bertekim lapen wetem nece Kenjo bentron bawan cing pensoi ngale syajaga Kentang hudon Pemensim kaswai bakter thong hapo Sengil jongan Non kecingkat ngen ba pengat ban kumpo Lagi basku Unang penim usong hajen kat bangi Ya selok lang Ngan bersyangam laya tu ya giti Selok batian Unang penim usong hajen kat bangi Ya selok lang Ngan bersyangam laya tu ya giti Selok batian Dan kelingatip ngaya ku ya jingku Selebat jing ting Usya skoda ka jing ibat yangan Upen skill pang Hitarai jumayanga undalong Ulok arsam Nada kreng yanga Syapang kipopan Kijing lelan Hitarai jumayanga undalong Ulok arsam Nada kreng yanga Syapang kipopan Kijing lelan Bapitip yaka jimbang jongka jaga kentang putrai Lek bacong ha cingka serngil jong uban Pinyo gerhai Abad syabar pimi nakata kajing Syembat yang ya Kedur ukin rat bangkit halati Ken mau ken yang Abad syabar pimi nakata kajing Syembat yang ya Kedur ukin rat bangkit halati Ken mau ken yang Ayi Dajing lengo Yuji sunong na sabren Malaysia jauh ikum yanga Unom pop ubah kita Oh, scalpela, banyai long, jing wai
Jing inom penim yangan Ajing kiamen simu duai Uyasai panlang ukbah Ajing bisa sep kungkasna katut namar pok jonga Oskau pelan kan yai long jing wai jonga Bushat namar pok jonga Oskau pelan kan yai long jing wai jonga Oskau pelan Jonga baro ubah lang jong uhi uraya di hakadikna marway halungkan mari Oskau pelan Sedang keketian kejong mulai utrai ulong-ulong ap lang berat jonga nganom kerdo dungi doai ni aingo yame ablay kupa jeng buah beneng barialam ya ke presbiteri haduk kene kesengi ke kelimat ke pamenta ngiyo iya kesangti badon bor ke jumi kendal na kamenta jong kene ke presbiteri Mira don kat ban ngi kam jong ka baro ngi kermen skematrai dagi jing don kat ke jome hado bangila ban pendep jikini ki eke baro don kat dagani ke sengi ke bakraw ke bakantang yaki pailang jong ka prestri ki wan lang hang ni kamadan
bat di kewairo ngikermen skam kejingkerku kemingin yo don kat be syakri ke mitrai ke ban pule bat sam de ke kubor ke kecin ke jome bagi jingker wai ke samla ke bayar ko fair ni da ai ngok kena de jingerap ke jome ngikermen kin long ke bajob ngeu atrai jing khot kerpan namar ke teng trai jing Yesus Kristus pan jing ni baro amin dang nya ke jing seng de ke jingker wai ke pas san spa sau punyau ledang don kebabat ke jingker wairim san spa sau peu san spa sau punyau san spa sau peu aden ke jingker wai ngakot ye temen masan esil lalu temen masan nakabalang juai ngir wai ke jingker wai san spa sau punyau ngam ngeu le rain ban klayu trai ubalamap yang ban burom ya ka kten bu ai bat ya ka deng phana hau kres ngalalai na ka pop bat ka jingkit jonga phar kalado ha ka deng phana ngala ye ngala job te menta ngan komen jiunom show kumta ngirwai bro record sngo ba ban yeng am theo le rai ban pla
ngan puli katu kani kita khot na tin ke jong blai kaban pan sngaw ngi kumu pai lang jong ke presbytery kaban kong kalong ni kolosai kalanong ka ba ar kada khot ka ba phra bat ka ba khandai ki kantin ki bang kum ni to sumar phi yo bandon uno ubarang lute ye phi dalaga jing start par thai bat daga jing syukur ka ba thala kat ba kum ka kom pateng jong ki breu kat ba kum ka jing hikai jong ka par thai te om kat ba kum mukres na ba ha u kata ka jing dap baro jong ka jing long blai ka shong tali ka ba ar ka bangila ban shem na ka kitab ki proverb kalanong ka ba khat wei ka khot ka ba khat sau ki contain ki bang kum ni ha ka bam don ka jing lam ka ba start u pat ba u klon henrei ha ka jing bon ka jing perkhat ka jing scam ka don ka balai ka banta na kitab proverb kalanong ka ba khat sau ka khot ka balai pu sau ki contain ki bang kum ni ka hok ka pan kan tiu ya ka jat ben reu henrei ka pop kalong ka jing le ran ya ka no ka kenja ben reu bat ka ba khadu kalong ka bangila ban syam na ka kitab sam kalanong ka balai pulai ka de khot ka ba khat ar hadu ka ba khat nyo nginya ngap ya ka suk kata ka jat ben reu ka ba utrai ulong blai jong ka bat kita ki breu ki ba ulajit banlong ki jing yo kan ti jong u trai u khmi na breng u ya i yo khon ban reu baro naga jaka shong jong u khmi ya baro ki ba shong ha khando ma u ken yo ba thau dur ki dono jong ki baro u ba par khat ki kam jong ki baro om donus im u ban laj im daga jing bon u pa ya pom u rat ba yo laj daga ba jur ka jing klan u kulai ulong ubathala banlong kejinyada lemni onom pelat yaunu unuru da kaborba jong u to blayon kerku yagini kentin ke bangili osngau nyinya pendam lang ha kejing duai nyaingo yeme ko trai ublay bodon bor baro ubathau yaga breng barka khendau ubabu yaga jing long briu man briu ha ka sla jong ne khendau bangin im tang sipor ko pa nyaingo agni ka pono pai si kan rat basmun kumu pai lang jong ka juai presbytery nila banya walang kat ni ko try ya ka man tai ka ni ka duan jong ka jing slok ban ban ngabru ka khubor ka tin ka ba im ka jami kan rat basmun ha ka bangin yo ko try ya ka man im ban ban ya ha ka ni ka perthai ka badap ka jing kala ka badap ka jing kalan bat ka jing ya ka ba ka saudong yingi ladangi pat ka ki khat ka ba kan japriu ko try bi ni ko magadan ka jing do jing karmen kon rat wat ka ri bat ka jala ka jing kan rat lada mehi ko pa bi lada memwan ya ka man pelat kloi ban rescue yingi kan rat nangi kti ki jong baman ki ba bat yingi ko pa i ko baga jat men riu atrai kan don apreng ka jing trot bat ka jing swai ngila tuj no ko trai na ka jing im jangi ka ba kan jaman sem bat ngila sedang ni ka ban sentoi lang bat ki breu baro ngila sedang ni ka ban yat kan rat ha ka lanti ka ba jlan ka ba kelut kan rat kat kum ka mon ka jong i kan rat han rai ngim sim la yat kat kum ka mon ka jame pa be ka ni ka por jong ka ni ka no pai si kumu pai lang jong ka presbytery ni wan ka ni ka jan met ko trai ye ka man tai ka ni ka jing slong kenal basbun bat ngi do wai ka jing snei jame kan don lem ringkat bat ngi ko pa ha ka men tap ngi ka snam ka ba kodor ka jame ba ka wai ka men sim ka dan hang ni ko pa na do ki khna ki barit ha do ki samla ha do ki rangba bat ha do ki bla thamen ko pa kin don po ka jing da blai ka jame ko pa ba ka ni ka madan kan long po ka jing da blai jong ki angel ki jame ko pa ha ka bangin yo ngoi ka tin ka ba im bat ka tin ka ba dan bor ka jame ko try bangin lang yang man panan kam ni ka ko try kat kis ngi ginang wan ko pa kis ngi ki ba sakman jong mi na do na shin rong kli ha do khong dong jan bagi ai ge ki jing pan kre ki ba kan jam priu ki ko try men pan jan nai ki dau man sim ba kho ju jam ko pa bagi na mi no nang ni thali han rai ngin mi reng kat ba ka jing kut jing mot ka ba shisha ye ka man sakri me wada preng ki e ki ba bon jat ki bangin ban yat kan rat han rai ngin pai tang shame kan rat
besbun ulang utan rai jong ke jingkar ku sim tingi kene ke por ke kodor ko pa sim ti ke por ke bang sa jong kene ke siru komjo ai bor ngi kan ra sa ji sen pat bingin pai khamat shame om tang ha ke si sunday hendra ngi long ki full time christian na khamat jami ablei bingin am long ki tagi part time christian ko try hendra ngi long ki ba ai tilut met bat man sim shame kat bagal la jong ke jing snei ke dang don yang ko pa sim tingi kum mangilong ko pa daga ba ma bat klet ke jing bam hok ba jing i wei pai wei kan rat besbun haga kerteng ke jemi try bonong penim jingi Jesus ni pahan bat ni kerpat ni baro nado menta bat churu ki bom jukut ru amen Kadon kwe ka kam ka perstri kan lek ni kapor nak mutagi ni teman pesan ki badap ar pausan snem hagi jing sekri jongki haga ni kapor kum ka presbiteri ni don ban pen pau ka jing ngeu burom ya ka jing dap ar pausan snem ka jing sekri jongki kini kita men pesan apo ka presbiteri kita kelong itemen pesan SO Bamon na kabalang Presbyterian Kimus Niang. Bari temen pesan JM Bang na kabalang Presbyterian Mostem. Ngidon ban ai ya kani ka certificate of appreciation bad ini ijing ai na ka Presbyteri. Ngas ngau bah ban khot ya i teman pesan jembang sengau bah ban pediang ya kene ubelai na kebenta kaburom jonghu amen tak kulai sibon haga di kapor ya gani ka bentana doi teman pesan dia embang balayo ban pediang ya gani ka jing ai sumha jong ka perstri balai unang karku ya pi lupin yo ya ka met bakoj bakia ban kermen ro ya teman pesan S Obamon na ka benta ki sekri jongki te haga ni kapor ngin lom ya ki jing ai ngo ngi kerpat ye nongwan jong ka presbiteri ngi dap dak jing ngau kemen haga niki arsnem ngi nomla ban pelong ye ka presbiteri kumbalong menta ngi pej piawan dak jing kemen ngi kermen maga jing ai jong pi se ka kam jong bolai ngi ai ro dak jing kemen ngi kermen scam haga dik por ba pinyo ban yano kelo se kam jong ka presbiteri maka presbiteri sibon ki kam jong ka ban penjari ke gospel ke jong Yesus dekat ba dang lom ye jing aingo ki don kini ki kwayar ke standing kwayar jong ke jing seng samla juai prestri bat ke balang presbyterian thalabo bat bot saka balang presbyterian sikan persit ke pediang ya kanika presbyteri to kerpat ye volunteer ban de lom ye jing aingo Nona yai touching air, but yana troy la na matya ki jinyale. Jisulam haruruma jajai, haki jaka plungerna, ben immense, but priya, try riyanga. Jesus
tibatkan yana Jisu baskan yana Jisu baskan yana Jisu baskan yana Jisu baskan yana bat yana yana haba jing pen shoy kiwan hasenda jomna tin yana hajing yai len tibatkan yana bat yana kai tu bat yana yai hajing bat yana yana langa mat yaki jing yale Jesu lam harun manjanjan haki jaga planjenang pen imensin bat priya try rianga Jesu lam harun manjanjan haki jaga planjenang pen imensin bat priya try rianga Longkut basket basket Sijing yana jonang tin yana hajing yai len tibatkan yana tin yana hajing yai len tibatkan yana tin yana baskan yana Jerusalem, Jingwan Choban Pon, Yabu Jesu, Halapen Mo. Jerusalem, Jingwan Choban Pon, Yabu Jesu, Halapen Mo. Hata Jingwan Choban Pon. Yarangan long na kren lupa Yarangan kren in jomna Kashisha Hajan ulong oleh upon Yo ibai baken on Ilayas dengan yanat men Jisu unwan hanta shen Iju yo ikamba putra Urong hati bacong kampe Jerusalem Jingwan Choban Pon Yabu Jesu Halapen Mo
Haros trong Jerusalem, Giêsu đi siêu lên. Uyam na benta juga, uyo izin shisha. Adu kini kiswi menta, kini kiswi menta, yang nama Jongna. Jingwan hasil jombi putrai, yorak nanda manyo isya. Jerusalem, jingwan coban kon, ya ujisu halapun mo. Jerusalem, jingwan coban kon, ya ujisu halapun mo. Pada jingwan coba aku pa. Yarat ngan rong lekret lupa. Yarat
Tuhanด้วยBlay ubak pa jung bah meneng memelong blay ubadap lut iki jaka baro blay budan bor lut holor ki ai baro mod blay batip lut iki jing mut bare jongi kenrat bi ik klimat jong gani no phai jong gani gasngi iwan pau kumni kumengi ngilong ngitip memetip ik ai ka badon hagi do nut bat ki khalai ki jongi nginam la ban buru ai ru ma khmat jong me ko kenrat Hakmat jong ki beri ngilaban sulek menle. Handrai hakmat jong mi TM. Ya ki para beri ngilaban supen bit ko kenran. Handrai ya mi ngimla. Kenrat bi kan klimat jong ni kapur. Ya aingu ya me kum ka presbytery. Ha ki jing ya lenti ki jong ka ko kenrat bi. Ya ki ni ki pratali ki mau jam ki bagala jam. Ni isi sha ko kenrat bi. Ya ki ka bak ner ka jong me. Kau mele alam yang iko kendat bi, heki por baro, walau don ki kep jong gajing yai enti jongi, ni haban ma ki jing gajing tenju, ki jing jinjar ki jing kuslai, hendrai ngitip, memedon ringkat bat ngiko kendat, kadon ki kep gajing im jongi kum ki beriu, habang ngidap ngibiang, ngikum kelet ngikum let lendat yame, hendrai mengidon ki jing elek ki jing jinjar jong ki jing im, ngiwat yame ko kendat, hendrai ngitip memelong ublay, bum junyau bum jukhen, kita ki jing duna ki jongi, wat haduk mentah ko kendat bi, daga jing ij belay ke belay tok song yang jong meyangi, mele tak song langi kum upai lang jong ke presbytery, bengini don nak nega lumpung ke jong me ko kendat bi, daga way ke jing mut bat gawe ke jing tu, ban yarok ban penkrau, ban kentiu nam me, lang ba ke jing ruai ke bengi ruai yarok, lang ba ke jing duai ke bengi angi sentur ke jongi, bat lang ba ke tien ke jong me ko kendat bi, ke bengin siok sngau, ke bemen sekeren lang ba usyakri ujong me. Pada ni kapur ngi ai ni jing ai ni terwang ni jing ai ke berip ki jong isme ko kandat bi pediang bat kerkhui ki kum ki kilong sngeu ki ni jing duai jungi hakar teng jisung duai ngi pan ki kerpat ki ni baro amen ya kene kapur ngasngo tho by pastor marpanai lawan lang bat ki bahaya ngasem balong pon tumen basan jong balang jayau ngi pediang sing bahaya pi ki bahaya ngasem jeng i pastor hagan ni kapor ban don mentalem ban ngi te parabangai swa bangin poi cak kubor nak ketien ki jong balai ki senia hi pastor ban pinito yalade ban ngakarpar je pi kat bala ban yo ngeu je ketien ki jong balai itip la arsnem nginam yo jing sing pajba kumne ngir angnot mengisah skor ngapej jing wan jong pi ngakom moderator ngayo i kalong ga bas ngau hun ba kan ni kamadan kaladap tingi kermen skem pinyai sya naga benta banyo ngau ro ya ka kten ga bakodor ga jong bulai habingi wan sene ni de kermen skem banyo ya kata naga benta usyakri jong trai te swa banyo ya ka kubor naga kten ga jong bulai Nginyarwai ke jingwai ke balai spak kat kendai bat lai spak kan nyeu Pika benta jong ngajiu nong bordor tam ya ka pruthe silenter ka jingem jong ai ngan ya putrai ban be lembat me lembat me lembat me lembat me silenter kat em jong ai ngan ya kutrai ban me am duai ban yo ka jing su em ne jing sau ba pruthe ya ka she dong an nom shete tang bangan yo ya ban be lembat be
Dongan nom shepting nang bangan yo yai man me hakilen di dum tu suman ban haki yong terthe shaka kher nop neng bateng shan ai ngan yo rung lem bat me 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 shaka kher nop neng bateng shan ai ngan yo rung lem bat me. Pemesan moderator jong ke presbytery ibelam ye gani ke jingiseng hagani ke nopai jong gani ke sngi I moderator jong ke Presbyterian Church of India ke jongi ibadan ro ringkat bat ngi hagani ke janmin kinong syarai ki bai hala ke jong ke presbytery baro nadu ki pastor ki temamesan ki balong ki kpa ki jonga ki hinmen bat ki pararu haga kam ke jongu kenran hala ke jong ke presbytery hang ni ki dekhot jong ke komiti balang baro ru hagi district ki baper ki dekhot ki delegates baro jong ke presbytery nagamenta jong piru ki parabanget ki baien ki long kpa ki long kme ki parlok samla kan thai bat shinrang bat ki hep ki barit bat baro ru ki bala banya don lang bat ngi hagane gapor ke be snok ti lang bat ngi hagane ga jing shakri yo blai ngai shim ye gane ga kabu hagane ga janmit jang gane ga sngi ban ai khu blai ya phi baro haga kerteng ka bat yang tam ka jong utrai bat unong penim unong siu spa ubai e jongi u Jesu Christ kan nung adap daga jing sngongu ka bakraw yo blay hagane gapor bagi sngongu sngoburam ya ka balang lengba ka presbytery ka bala ibet bat kan mau ya ka gerteng ka jonga ya ka bangan yo bentalem haga jing shakri lang ka jongu blay hagane ken ka janmin bat kumjuru haga jing eseng ka baminmit shibet ngangit skem kumba pipila dwai u blayru undon ringkat lem bat ngi Ngiyoi kumni ya kamaryang kaba itanat kabau blay ulaay halor jongi haga bagasngi ka doit lembaki gejat ke jongka ya kamaryang ban pensaat yangi bat hooj ru bangin laj naga jing shit u blay uparu bat uay hangi ya ganegal ya kabala ban pentengen yangi haga nega janmin ngisngo ban ay ngo yu blay ki para bangit ki ba it ke jonga bagalong gajing shisha ya keba ite mamasan moderator ilapan kan mau artali gisnem ngilayat haga jing im gajongi kabang ngila duno ya gajing shakri blay ki bakum kini ngila duno ya gajing shakri kabangi ngijuyo kabala long do long snam bat kabala long mensimru haga jing im bat haga jing ya lenti jongi kum kabalang nadu bala seng nong rim ya ka hagi spa tali gisnem ki bala litno Badhoan ngis ngoban aingo yu blay haganiga janmin. Bakat ni ngila banya donlang haganiga jaka hagalempung. Yaga bangila ban shash kohor yaga ktiin ka jango blay. Hon kaniga snem artli ki balalint no. Kila hikay yangi shibun ki ay ki batamay. Haga jingyat lenti kalakta yaga im ka yang ka jongi. Kalakta yaga jingyat lenti ka jongi ubriu ka kamay ka gaji bat kaway. Kabayaday bat kabakin jado ka jongi kalaktaru ya ka jinglong mensim hagi babun don kila pai show blay bat don ru kila jngai no try bagi la lej no shiki jinget ki bapala hagani gapor bat hagani ga jog ring ngoban ai ngo yo blay ki para banget ki ba ien bakat ni ngila banya don lang hagani ga janmin ngam tip sakat nu ngin nang yo ya gani gapor ya kabangin syakri laj lu yo blame
Namar ngiyo I ye ke jinglong jeng ke pertai hagini gisngi. Lada bi pet ye ke tibi men step lada bi shim ye ke kot kubor. Lada bi shim ye ke lat patai kubor ke balang ke media hagini gisngi. Ngiyo I ye ke jing pendep ye ke jing tho agak tin ke jang oblay. Kaba ke pertai ngiyo I ke kulumar. Kawat ye ke jing kermen bat kawat ye ke jing suk. Bat ngiyo I ye ke jing kulumar ke jongka. Ngiyo I ki donru ki ri ki ba I bagi para ki hinmen ke jongi. Ki terang ye ke ban syakri yo blay. Henry kim yolat setia. Henry ngilong ki bala kerku ki jong oblay. Haduk kene ke keleman. Kabau blay udang syas ngobha ye pi bat yenga. Kita ki bala jihit ki jong u. Banginang yo ban ye syakri blay lang ha kene ke keleman. Padangan duai ki para bangin ki ba ien. Ingin numpelanay kahaya kene gapor. Bangingay skem bakum bagaktihin ka jong oblay. Kapan kan mau yangi haga kitab Ezekiel kalanong gabat saupun riu kadakot kabakandai. Habang irung siya ka jing syakri blay. Habang irung siya ka ying ka jong oblay. Kabaw Ezekiel uong ya ka jat benriu kabalajit ka jong utray. Uang haba pirung na ka kerdop kabasyatay. Wat mlekpay ne wat mino na katuka ju ka kerdop. Kamut ke bapirung nang ni pinhap shna sagaway pat ke giat nang tay. Henry Ukraine ye ke jinglong mensim. Bahaba pirung nang ni wat mi shu ki jo. Wat mi shu ki tu ki jo ki briu ki bapi pirung. Haba pi don na ke jing syakri belai kadai ban don ke jing kela. Haka jing im ke jangu briu. Ki para banget ki ba iet ngadwai. Ba kene ke janmit jang kene ke sngi. O belai Ukraine hangi ye ke ktien ke jangu. Kumbayong itu memesan moderator. Kani kadang day kesin ke beningkong ke jonga. Haga presbytery ke jongpi. Ke kerteng ke jonga kumtu kumba pipi layoi. Lesi don na pedeng jongpi ke bala itu yang aru. Lesi don ke bampat shim la ban itu. Bat kum ke jing pen itu lingkot agane kesngi. Ke shong ke jaka sa ke jonga kelong hamaulai nong mali yang tia shilong. Ngedon haga balang presbyterian jayau. Ngatrairu aga jayau pastorit. Kabangidon haka lai teli ki balang. Lai teli ki tenat balang. Ngidon ru ki lingkatrai ki badon. Hasor Shillong bat Shabaru kumjo. Ngidon naga jayau district. Haga Shillong rilum presbytery. Haga KGP Senod sepngi. Kabangilong Shiparaken. Baga Senod ke jongpi. Ngangay scam tangkata. Kalabiang bangan penitu yalade. Haga niga janmit jongganiga sngi. Ki para bangit ki bai nadu bangalatip ye ka bangade ban keren na kene ka janmit ye ka balayo ban ye phone ba itama busan jong ka balang ba kumjuru na kapor sya kapor I pastor sketri ila jupan kan mau yang ye kene ka program ngala pendem ye ladi ha ka jing dwai ngong ko try ka kubor bangangait bau blay don ye ka kubor na ka benta jong ilang baro kum ka jing ban kre kini ki parlok ki jonga ki badon nang thi na ka balang presbyterian umber ki badai ru kawai na ki balang ki bangangapen ki don bat ngi bakian ai ru ya kawai ka jingrai menta bat shibet ru kin yo ban ya syakri lang bat ngi ha kane ka janmit pada kane ka jing seng na duai bau blai un kerku bangin ngap kum ka jing duai bangin pen kre e ki donut ki men sim ke jongi Blapen krela mensim Butrayon koryanga Namardon kajing trang Haka mensim jonga Bani yau try Ublarianga
Balong jingkerku ban priang yau Jisu bat ban at baro ya jinglong barem bat ban pai shaka jing jing kuslai henrei ya kaye usumaru trai jing ben shoi bun la ban wan henrei uya dau Jisu naki eryong babun jai miri hapo tham yang pernah Mardon kajing trang haka mensim jongan ban iya utrai ublari yangan balong jingkerku ban yang yau Jisu bat ban ai tilot baro ya jinglong barem bat ban hai shaka jing shai daka sor jing rai ngan ya roy ya try cleansing artatim ngan benar kerteng jongmu ngan bat kikti jongmu Jisu hi baun lam yang asyari jing syai baun lam yang asyari jing syai betah ke perong jomble tungine duai au blei baduk pa jongi ubah habneng utrai jong ki met bat ki men sim ke jongi utrai jong ka kam bat ukli jong ka balang utrai jong ki ei baro ki bangi ngila ban yo i bat ye ki taru ye ke bangi mla ban yo i de ke ni ke khmat ka bagan jado mela thau bat mela pelong ye kita baro ku kenran pagaktin ka jame ka yetu yengiru badamiru lalong ki ei baro padu jing thau uba kodor ne kita ku kenrat ba yin ulong ubriu yo ba mela thau haga dur bat ka jing yesrim ka jong me pada ka jing yat lenti ka jong utau briu ulajit ye ka ban yale persha ye me bat nang ta ko kenrat las dang ki ei baro ka jing hap ka jing jot ba ka jing janjar ka jong utau briu ya ka lenti ka bau de ban ya that hadu baun lai pai pat she ka jing yap ya ka bala shim na ka kendo ya u ablai and rai me melong u blai u jongi u ba ka tin jome ka yeto mela seng shwa ba men seng nongrim ye ki ei baro mela dep ban tmulu pa ba men pelaj ba men siu spa yo ni obrio ba dei namar kata ka daw ngi don hang ni bat ngi yeng ba ngi not ban shakri ye me ha ga ne ga jan men namar
ka ka bamelale arajar snem menshua halor jonga ding pna try ba jonga haganiga janmi jonganiga sngi ngiwan ablay ka bangin shashkor ka tin ka jongmi nabangi terang babangi sliang ka kokenran ngedwai ablay nagabantau shakri uberit ujongmi melaju yang ringkat bat hagipor ke balalit no sashisin pat ablay men yang lem bat haganiga janmin nabaklem mami ko try ngamla ban kren nabaklem mami ngamla ban lay ablay lada shi hajar teliki kentin ngabun kentin naganiga janmin kanlong gajing thala ablay bat gajing ibien henry lada mekren mami tang shi kentin kata kalabyang nagabenta jongi pangedwai kanya ablay jonga karena tryingin shashkor melong ublayhi ay namar kata kabahood kanlong hoon kabalong kanlong tang yakata kabami meibet yo shakri jongmi unkren haganiga janmit yaki kentien ke bamelabo aga donut jongu kanlong kabor nagabantan jongi ke bala dobor kalong ka jingkermen nagabanta ke bala do jingkermen ke basatang ka jingyap kalong ka jupap ya ka jingim and ray haganiga janmit men ai pat hangi ya ka jingkermen but hod ablay haga jing shate ka jing shakum hagi bo jeng ka pop ke bo jeng ka jing melin ke basniu try ba it haganiga janmit men betat no le ke kinjri ke jome ablay ki kinjri ke batte ke bakum nabang nong rai shaman simuang ya ke saikum jeng ka raibi la betat daga jing it belai ga jong me bad hoi ko kan rat ba in ki ba pang ke ba shitom men pen khia ye ki ba men kta ye ki ha ka met ka ba don ye ga jing pang jang ka men ba ka men si me ga jing pang jang ka pom sngo a belai ye ga ni ga jing dwai ha ka kerteng ga jong u Jesus Christ dwai ngapan daga jing ngen amen ka bentan ga tin ga jong u belai ka ba ngakwa ban bo kom ka nong rim jong ka jing selong ka jing pengin mau ka jong haganiga janmien ki badon ye ki bible ki para bengai ki ba ie phela ban pelit lang bagi bom don ru sngoba ban shashkor ba bat sngoba ban lech phai pat shiyeng shibet men mien ban sapule byang ye ka tin ka jong oblay ka kitab jing pen pau ka lenong ka balai ka kitab jing pen pau ka lenong ka balai nado ka dekhot ka bening kong ter hadu ke dekat ke basan ke tien ke jong oblay ke ong kumni yakini ki ai ru uong uta obadon ki hinyo ki mensim oblay bat yakita ki hinyo ki klur nga itu ye ke jingle jong pa bapadon ke kerteng ke bapapaim henrei palong ke bayam ke dekat ke baar ke ong tolong pa ke basyarai Bato pen scam ya kita ki ai ru ki basa ki ban sayap no namar ngam shim la shem ya kita ki jingle jongpa ki baladap janai hakmat ublay jonga kerkhot kabalai kong tukin mau namar kata kumnu phala pediang bat phala yos ngau batu riskem ya ka batu kela kebamun namar kata lada pam syarai nganwan kum unong tu ken tipanom yotip hakanu kapor nganwan hapa kadekhat kabasau kabalong kapedeng jeng ka jingkren ka jing selong ka kubor ka bau blai ubu aga donun henrei padon kindian ki kerteng wat hasardes ki bam shem lapin betengin yaki jankup jongki ti kita kin yo yat lembat nga haki jankup bale naba ki long ki badai uta ubajop ya uta on penkup kumta haki jankup bale bangan om pendam no dalai ya ka kerteng ka jong u naka kitab ka jingim ki para bengait ki ba it ki jong a hau trai Yagani ka kentin, yagabangala puli, hagani ka dekhan. Yagani ka kitab, yagabala to, dauta, u shakri, uba kodor, jang ublay. Ubalong, uta, u yonis, uway na ki sinran. Ki bakraw, ki sinran, ki jang unong panim, bad unong siw spa, jang bat jong pi.
Laong bahaka jing im ka jong uniu syakri uba kodor. Ngangit baro na peneng jongi ngitip syapang ka jing im ka jong u. Kumno baula IT ya laga jong ka jing im. Ban bud ya lau nong pen im. Nadu gesngi ka baning kong ya ka bala kot yu kum unong tong doka. But hoit hadin jong ka jing bud ka jong u. But hadin jong ka jing yap no. But ka jing kiu pat ka jong utrai. Syabeneng hadin jong ka jing mipan. Uni lembat kiway ki syakri ki bekodor. Kila let ya ka banyalap ya ka gospel ka jong unong penim. Balaong kila let la ka jong ka jaka. But uni ubriu ong ka tin ka jong oblay. Tang namar ba uyalap ya ka gospel. Ban kanglat ya ka jing yalap. Ban kanglat lani ban pensange. Long bakan ni kabor haga bakum kata kapor. Kata ka sor ka rum. Kata ka hima ka basensyar. Ya ka ri Palestine haga kapor. Long baka kabaki kilale. Kila set yu om day haka along. Om day haka ying bindi. Henry haka way ka shnong. Lani ka dowlenong. Kabala tip kerteng kom ka dowlenong. Patmos. Bat hang talong balabu yu. Knang ba unom yo. Banyalap ya ka kerteng ka jong utray. Henry long balhabaki briu kilat musniu. Ublay ula penpau ya laga jong ka buram. Dakaba ulat mubha ya ki baro. Hakaba ula penpau. Uya syambat uniu syakri. Hakata ka jing yo ipau. Day namar kata gadau. Lakhot bat la ay kerteng. Ya gani ka kitab jing penpau. Kaba uta unong penem. U Jesu Krisken. Uwan ban penpau. Ya ki baro. Ki ban saja. Haka pateng benriu ka jong u. Bat haka pateng ka bangingi im hakini kisngi. Ba u unlong tang unong to. Lani unong rekod. Ya ki baro. Ki ba u uyo nauta. Uba pen u. Ya kani kalenong kabaningkong kabaar kabalay kadai katop jong ki shiti ki ba uta uba kren ubalong u Jesu uong yoni unong uni Yohanes uni u syakri u jong u ya kaba unto ya kini bat ba un let ban ra ya ki syakini ki balang ki bahe ki balang ki bakrau ki badan hagada gapor. Laong baka history ladengi puli kani kabalang kaladep don komba san pos nem ay nadu ya kaba laseng nong rim ya ka hakabaka yomat ya ka jingpen em bat habaka pediang ya ki kaba pediang kata kabalang ka pediang yo nong penem bat yo nong siuspa bat ya kani kabalang latip kerteng kom kata kabalang hapo sardes ki para banget ki ba i ki jonga ka history kam daya tu syapang kani ka balang ngim datip baru syapang kani ka balang Henry Laong bakat tu kat ni ki jingtip hakane ka lenong ngiyo ya ka kubor ka bauta uba pato uang kilet ra ya kani ka kubor syakati ka balang sardes dato ya kini ki kentin banga ngalong ublay ubada itu ka bamot ngatip lut ya ki jingle ki jong pa baro baki jinglong jong kani ka balang iyo baki ka balang ka balatip kerteng kom ka balang ka baim ka balang ka badon cingkermen ka dekot ka baningkong ngabala puli ka ong Henry wala padon ya ka kerteng ka baim palong pat ka bayam lej ora ya kani ka kubor ong ya kini ki briu ke jonga Pidon ya ka kerteng ka ba im Henry ka jinglong jong pi ka ba yo syabarpan kadai daga jingyap suda nang ta syusyu uni unong to habau trai ulapa uai syu ya ki katu kat ni kita ki kentin ya ki bawong ha ka dekot ka ba arbat ka balai uang sngow ba kin mau si nang no ba pilaham kin mau kum no ba pilayo pediang yu Jesu kumno bapilayo pediang ya ke gospel kin mau ya ke doga jing it ka bapi it you try menshwa kin mau ya ke doga jinglong ka bapi dang mat ningkong
Yu Jisu haga jingim uang ken mau ya kata namar ladap him tre ban kela ke bamun habang nganwan uang nganwan kumunong tu ban nganom tre ban rong no ya pi ka bamun pin long ke ba syai no hasla jong gane ke bertai nang ta kawan ken kata kadau ba ki para banget ki ba ien balai bagane ka balang kalong ka balang walagadon ka kerteng ka jongka ka bakagaim san pau teligis nem gane ka balang kalayan kala dep ban celebrate lesi ya kata ka golden jubilee ha ka jingim badaga jingya lenti hendrai long bagane ka balang pan ka don ya ka jinglong ka bakagayam baka bible ka ong ka dekhot ka basau namar don tang kendian ki briu ki dekhot jong ka daga balang ki briu ki bala siu spa ki jong utrai ki bakata ka kenhun ka banget ka bakrau don tang kendian ki baka jankup ka bautrai ulai haki kadang kun hadu kani ka janmit ka khubor ka bangan ai ka kerteng ha kani ka por ka ba pendalet pai shalage jong ki yeng pen ken mau pada ka dor jong ka jingkeli ka bangan bu ngalabu ningkong yeladi ka bau play ula pen pat pen pra ya ga donun habanga perkat ya gani ka khubor baga jingkeli ka long manu na pedeng jong pi ubala pen betingen ya ga jankop ngan buru agak tin pareng who has defiled your robes manu ken na pedeng jongi ki bala pen betingen ya ka jankop kabau kris ula ay hangi kai kani ka jankop ki para banget ki bain ngiyo i habaki ruai ki para samla ke jongi ki don haka ya ka rong ka ba itanan habaki riam bad habaki pen itanat yelade ngiyo i baki riam ya ka jensem ka ba habang ngiyo i kadai ka ju nasdang hakun ngamohong bagalong ka babakla wala da kadai ka bangingile man lagapor ki para banget ki bain haka ba manga bat mangi ngi pediang yu Jisu komonong penim habaka don kasin ka bangi rai ban put yu nong penim la ai hangi ya kawai ka jankop ngiyo i iteman san moderator ipong ya gane ka gaun ba gane ka gaun ka bab i ipong ngimyo isu ya i ba ipong kasut ayu ka syapo ha ka jingya lenti ha ka jingem ka ba mangabat mangingi em kum kinong put ke jong utrai ha bangi rai ban put yu Jisu utrai u ai ya ka jankop bat ai happening jonga bat jongpi banong kun shimpong ya gane ka jankom Kenang baka pertai habaka pechapi kan yoi bapidei ki kun ki jonga ladangi keren syapang ki wei kinyam kita kinyam Islam lani ki briu ki banget ya katakan nyam Muslim kumnong ini tu ya ki happen menapat ba hapadeng arteli arngut ki saki ban perta ya gerteng jong tau belai jong ki ban ongru banginget hau tau prophet u jong ki habaki habban ben menapat ba hangta song baga pertai kan menjur kitai kidai hakata ke kenhon ladangi pet ya gawai pat kan nyam hari India katakan nyam Hinduism laong baga don kini ka dak ke selangmat ka bagi kita pada bagi briu ki pet syaki ki ong kitai kidai hakato ke kenhon ka don ka dakru kadon ka mak lani ka syap ka bau blai uai baga pertai kan tip bagi tai kini ki kon ki bala sius pa ki jonga baka de kata uai ya gane ga jankom shimpong kon kani kadai ka bangala ai nadu kesngi ki minute bat ki second ki baningkong ki bapi pediang yu Jisu haga donun daga bapi ong terai rung haga donut jonga nganom tereshu ya gane ga bertai piken mau arajar kan arjan riu kat prasnem menshua jayu ngeladangi ladau belai uwan haga daga pohor ngis ngau tu baga jankup jongi ga kuj ngong terai ladangi lej shabenengru ngin lej ladangi yap naga benta jong meru kam lelei bat bun na pedeng jongi haga bakum ga daga por ngiyo ya ga jankup ki bau belai open kop yangi habangi ong trai ngan bud yami ki jaka bangat julet ngamle syu menta handai ngan bud yami hadu ka bakut jengga jingim ka jonga kadi kata ka bening kong ngangai pis ngau thu
Kai kene ka jan kop ka bangi keren ha kene ka jan mien. Kadai ka bau trai u ai happy ha ka sngi ka ba piong krat ken rat rung ha ka dono jonga. I surrender ngap pediang ye me nga ai tilun ngam tresyo ye kene ka bertai. Badai ha ka bakum ka ka sngi ha ba ka dono jong pi ka pat bat ka pra. Ka ba piong trai rung ha ka dono. Pada bau trai rung wong ko kon shim kene ka jan kom ka banga nga ai. Bad yang nang ni syakmat kam day sure ka jing im ka barim pim day sure jong ka bertai bad day namar kata kadau ka kentien la dengi pen ya ka kentien kristan ki day ki briu ki balami no nakata ka jeli jong ki wei pat ki briu ki bala khot ye ki bagi di nong bon jong uta u Jesu Kristus habang pet ya ka bertai ka bangi im hagi ni gisngi ka donot jonga ka pat bat ka pra ladangi keren syapang ka jingkut agan ni ka janbit jang ka ni gisngi hatungi nang yos ngahumo ya ka jingkeren koki kun ke jonga tolong pi ke bakon don mo hadu ka ni ka janbit ka bamenta ka bapiong pastor ka thong ka jonga nadu ya pi ki barwa ya ki kwaya ya pi ki parabat ki henman ka bapiong namar bau belai jonga ulong bakon ngaru ngadai balong bakon pidang rai ma pidang tuai mo man kesngi ya kani namar bau belai jonga udai ubakun ngaru ti katong ka jingim ka jonga ngadai ban long ubakun ngi don ha kani kesngi ka ei ka bangim don kalat kamai ngi don lon ka spa ngi lanang krau ngi kan mau ha kesngi ke bangadang kan mau ngadang let kelas ha kesnem arajar lai ka bangami na shillong ngami na maulai ngalet kelas chati St. Anthony's College ngakan mau ke para bangai kebaik ngayo shipau tingka ngaladap baroshis ngi ngalayoru bandisha lembaki parlok haga college ka bangai ngalen henry ngan yetu yepi ki para bat ki henman lada pilet nang ni sha jawai lada pilet nang ni sha shillong san spa tingka piladap mo tanggabai kaliru lesi pinum padap ya ka bapi pi don bat penon kam ka pisang ngilanang krau hagini gisngi ka burom ngilanang krau ka jinglong jang ka balang ngilanang krau ka statistik ngilanang krau kat bagi sngi ki por kinang yai ngilanang krau haga spa ngilanang krau haga lat kamai ladengi pej haga liang jong ka jing sumaru ngilala menta ya gaban yo ye kilat jing sumar ladengi kwa ban le shavelor ngi kwa ban le shadeli ngi kwa ban mi shabar jong kari India ngi don hangi ya kalat hagini gisngi andai kumbangalong ngampat jiyo ipat kum kani ka pateng benriu ka bam khon kabam tip ya ga ei ka bau play ulale halor gading pena kam tip ya ga ei ka bau Jesu ula syayap halor jong gading pena kadega pateng benriu ka batang super tiak ngan pendekut no ya lega jong gajingem dang men hagini ki artayo ki balalik no kadega long yeng ka bam pat long kristan ngayo ban ya syongkai bat ki haga bang yo ban pet ye taru haga hospital haga ba yamai shipara ai pet naga kamra ka basyamai haga kami let cheka kamra thia bat hangta pasino yeladi ka suk ba haga ni ka jog ka baladangi let cheka jingyam kalong very easy haga ni gisngi ka de ka jog ka bangi ong bangim don jingkermen shu kalawe ngim don shu habangi pai cheka diang kamon ngiyo i ka perthei ka jongi ka baki briu ki ong ngila banlong kat bangi ngi kwa pila banlong kentei pila banlong shinrang pila ban em kat ka ba pipimon ban ngiyo i haga jog ka bangi ngi em ki briu ki nang ban ong happy te pastor kala ban bakla hangate kadai Bahkan ni kadika jok ka bangingi em kabam tip ya ka ei ka bau try ulale halor jong gading pena bat ngelanang hiar war kata ka jankop ka bau try ula ai hangi kani bonsin ngilau bat ngideno ya ka tang namar ki ei jong gane ka bertai kadika jok jong ka social media bat ka jok jong ka Instagram ka bangiong Instagram insta menta instant menta ki kon samla ki jongi ki syariam hagani kabaki that ya ga long renyeng ki that ya ga im kayat kayeng ka jongki kim buram shu yano tang namar balai ban yo like o pi ba briu ba man ta gasngi o itanat ba ye pi man ta gasngi baladadon ki briu ki ba ben ye pi o ka donu jongi ka pang bat ngin le ye ki ei tang baki tai kin ong ish itanat ba ye pi
Bat ngin persyang ban ong ngidon haki WhatsApp group ye jongi wala ngim dei te kumta ngi ngau thu baga nongrim jongi kam dei kumta ngi persyang ban le ye ki ai tang bakatai ka kenhon kan pediang yengi. Apostol Paul wong haka shiti ke jong u shige Galatia kalanong ga beningkong ka dekat ka besipau. Ho ngate ngampen bor yano. Nang nungawat ya kata ka like lani ke jing itanan ngangawat no teu bleyu jonga hatu kam labyang ki parlok ki jonga utrai ki para banget ki baien bala dau tei ubana jrong ubalong ublei jong pi wong khon I like what you're doing nga comment nga itanat ya ke jing le ke jong pi kam labyang mo ka ba ublei ong ko khon nga itanat ya ke jing le ke jong pi labyang tang kata ki madep si kawai ke bertai ki madep si ki brio andoi namar baki wei ki le ngirungin ya le lang o kita ki le ti ngirungin ya le lang baka di kani ken ka jok jong ka jing bom khoi ka jok ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya kersum bat kane ka bertai bat ngim tip shu uno kristan uno ubam dayu kristan ki para bengen ki ba iet ngi yo I hakari ka ba iet ke jongi baga jing shepting yo blai kala jano ngim shepting shu yo blai la dang long ngi tip ya ga ai ka bau blai wat lau don ong upo la ka shiti ke jong u shigi nong rum kala nang ga ba ar ngi tip yo blai bau don henrei ngim tre ban burom ya ga jing don jong u tau blai om dei tang kata ka bangi yo I ha ka berthai la dengi pech shala diru ningkong yo I ki para banget ki baien baga jing syakri blai ga jongi hagini gisngi kalong I kumbangi yari tengen haga balang ka Bible ka yathu kumni haga gospel ga jongu Lukas kalanong ga bakat lai ga dekat ka bakat wei kadan ka wei ga briu ka bapang ya ga jing pang kat prasnem kadon ya ga jing kedor haga kti ga jongka nang tala dengi pet ya ki wei pan haga gospel Matius kalanong ka ba au Marcos kalanong ka ningkong ka dekat ka Sao Paulo ngiyo I yo tu briu ubapang yang lingkut neu briu ubapang yang tholi ki briu ki bapang ya gani ka jingpang ki di bansa syabar jong ka snong lakhen sang ya ki di bansa syabar jong ka snong sya ya ki watang ka serngiuru kan rung hasnong namar ladakan long kumta ka jingtim kan wan haga daga snong ga jong ki long bau tan nang tai umi tang bau yos ngau bau jisu ya lesi naga bakum kan galenti umi uang da shalan thamau ru kam lelei danga sya penyap ru kam lelei tang bangan yo tei unong penim jonga bat u yo ya ga jing pen khia ha ka baka jinget ka jong uong ko try lada memon yang ha mela ban pen khia ka gospel Lukas khat lai khat wei ke thu yangi ka wei ka briu ka jung wan man la ka sngi sabaton ha ka jing slok ka jong utrang ha ka synagogue ka julet se ka jing shakri blai man la ka sngi u blai man la ka sngi sabaton ka sngi ka ba khut ka jong utrai julet ha ka ta ka synagogue kat prasnem galadon ya gani ga jingpang han re gani ga brio wala ka shong hakman kam yomat ya ga jingben kia baga Bible ka yathu yangi dai trayo bong alengan pen kia manga ko khon utu brio bang ong meneu don nang tai na khlau wan shani kani ga brio kadan hakman kam yomat ya ga jingben kia kalong ga jo ga jingim ga jongi ngi don ki kinjri ki batte yangi kani ga jankop jongi kala jabo ngi ong kam lelei we learn to live with it ngin ya imlang ngin ya lang ngila ya baroshi kata ngin ya imlang kam lelei ki para bat ki hinmen ke jongha ke di kan ni kan ka ba pen pat ya ka donun ke jongha ba wat ha ka jaka ka ba kentang ka ba ngayo I kan ba ya ka jing ijli ka yo banrong ngakan mau yo weu parlok ujonga udan hari bilat menta ubangi pulelang hagisnem syah hati gapor ka badon nang don syati syapuni hagisnem araja khatwei khatar khatlai ya ka bagi yo ban ye pulelang bad utau parlok ubadan tang shisnem ai syati ngakan mau hong ye gani goi ka kentien ha ka baula kala kristan udai nakan yam Islam nakan yam muslim wong habang ngapet ye kan yam kristan ngan bu agak tin pareng kumbawang at times Christianity
is a joke of a religion wang. Ngong balay me ong kumta. Melong ru Kristan, melong usyakri jong ublay. Huang ngaong ya gani namar kaktang palan abang perkan. Ngaong bangapay ya ganyam Kristan. Nga i thamula ban nga i samud kan. Ngaong balay bad uong ya gini kikentien. Latho te hagaktin ka jong ublay. Latho agaktin ka jong ublay. Balay pim shia bot ben. Balay gadan kam ya pi. O kadong kumta. O kalong kumta. Latho te haka Bible. Balay pim shule ben. Ki para bangit ki ba ihit ki jong ha. Bunsin mga bat mangi. Ngilong ki mrao jong kapop. Ngiong kam lele ngin ya im ngin ya yait lang. Pi haka jing im bat haka jing yait lanti kumu Kristan. Haka baya day bat kapop ngideban sngotu ngidon lai tali ki kerdan. Kabaning kong kadai nadu balaka yangi kabau David uong ikan mau hakasam kabah hakakpop kakpo jengka kemir jenga laka yanga bala pendep ya kata halor jengka dingpna bagadon sagawai pat kekerdan bagata kelong karai kejongi kabangingi shim banle neem ya kapom namar hakadonut kejongi shwa bangin le ya ka kadon kajing pensngau hakadonut jongi kong kun wat le si kun le si ya kani la kalong haka shongka shongman la kalong haka rai ya kinu ki kam shnong ki kam balang ba kinu ki kam haka jingem kejongi kadon kasur kabarit kong kun ya shaprang kong kun nai le ya kani kadi kata kalat bak kalenti kabangi shim ya karai ngin lepop nem baka kerdan kabalai kolong bangi beteng ban le ye kani kapop namar bakam lele ngiong pi bunsin kum ki Kristan ngajuyos ngau bagi ong ngan sakela kabamun ha kabakat do ngan sapen khoj lese ye ka jankop ha kabakat do namar balai udakat halo juga dingpna ublai ula ban le ye kata Dengan itu ia pergi para bangit kita ini. Kita Bible ke keren syapang utu dakah alor jong geding pna. Nado balakha yo juyos ngau ye ka kerteng ka jong utrai. Juya kendo yo Jesu wal habaulas dang ban rangba ban samla wong ayos ngau ye ka kerteng ka jong utau trai. Ban ngatip bangan saya kendo yo halor jong uteu lum Golgota. Bat hakasyik lemat ka bau ye kendo. Hakata ka momen ka bau ya kendo ka keleman hakata hi uong uklem penslam wangan pai bat nga ko kenrat ken maulem ya nga ha ka paradise manga bat mapi hado kenega janmit ki para bangit ki bayen don mo bapen boring hi ya ka bangin wan jing ya seng don mo yangi ki bapen bor ya ka ba ngin puli ka tin ka jong oblay ba bangin tuai kanungot na peneng jongi ngira ya ki Bible ha gani gisngiพี่ละดังอีกเล็ดยากับโมบายแต่พองจุติของดองกับบัจรองกัดนี่รู้เงลิพายเชียงเงลิพายโอละเล็ดกับโมบายแต่วันกับกาลีรู้ฮับพายต่อเสียมลงแต่เล็ดกับไบเบิลบักกอดจรายอ่อนเสียไปลังยังปัดหาดูกัตตาก็จึงลงสติงก็จงงี้กับบังยิเล่ยากับไอกับบูทรายละอายยังไงไปหาก็จึงลงก็จึงยาเซ็งngalai dak kawai ka kerteng bat ngaong ki di ki Kristan shibaji menta ki Kristan jongi haka ki GP assembly ke jongi ki Kristan shibaji ngakaran ningkong hala ka jong ka balang ka jongi asor haka district jongi hajayau bat keleng ka bangangaleng ngayoi haka jeseng shibaji baro ya pen ya leng dalawai tes kriat palat fi shiven kamlong shu hato lej football hato lej ki kam ki wei ngi lej beng kanungot na peneng jongi ngi pen pep school ye ki khon naka ars pas ngi ka bangi ngi yo mencem snem da pangru ngi ong khon le le khile la di dawai sawan shibet satya sapen saaj bha da de ban le jing ye seng step nai shu pi khon nai le je seng thia no pi man ta ka sngi pi sngu shitom thia no nai le jing ye seng shu man ta da de por exam Lagadai por matrik ne ka por bagi ele ya ki bot exam ngaken mau ka po bangadang ele matrik. Udan way parlok ujonga na ka jingpang uki bat ka drip uwan tho exam. Ka wol Sunday school pat baro ya peplon. An nai lek phim don kam lek ye ka tuang yong. POE ya ka jing ken sting ka jongi. Ngaju ong ya le ka jong ki khon jong ka balang.
Wat jialam kai ki khon ke sengi Sunday. Syatai sya jayau ke jongi syatai sya maulai ke bangasa ngajuyat ban na golfling. Pietip bhai ke golfling syatai. Ngajuyoi ki Kristan ke Sunday ke Shuslei ke tu bat mentala khang lakir. Bat hakawai kaliang ngahingo yu play ngong trai. Aingo yu me ba melakang dia ke tu. Ka baki bor kita ki bapet ki lakang hap siu da ke pisah ban yo tiket hang tu. Nama ki khun jogi ki para bangai ki jongi ki alam khun syatu sengi Sunday. Dei ban le jing seng yalam kai ki khun. La syai de ki khun ki la he kin selej hi. Ki kemi ki pa selenyar pastor tu memesan syinu ki khun jongi pilai kai hi dang ren. Baka jing seng kam dei sengi Sunday je seng di por lej kai. Sunday di por lej kai. Ngilahi kai he dang red igi khon jongi bayakan ni ka bau play u lai ngim da kain snap tan le jinge seng shi sien kalabyang kanungut ngidang ye pule ya ka Bible hado kini gisngi ngan keli ye pi goi ga jingkeli kat nungut na ka jowai presbytery ki jongi ki para bangej baro ngingej bakani ka Bible ka de ka ktien ka bakhu jongo blai ladang parakti baro ken rakti kanungut na pedeng jong pi pila pule nas dang hakun lai sangut le segidan bangan penbut sedagani dai tang u Kristan u basyungej klem pule takadau dawan u briu ya thu a u bi u kiu di wan o hable kum ta ya mare di no ila di rum lelei namar ya kani ka bangila yo kalong ka road map jeng ke jingem ngim da ken ko artan hado kata-kata bat dei kani ken ka dak jong ka jenglong mrau ke jongi ka bangim ken snap ya ka ka bau play ulai hangi ngiyos ngobha ya ka ni ka thma ka ba thma Russia Ukraine manu bamtip ya ka ni baro ngiyetim manu bamtip ya ka ni pun jong kari khasi jantia ke jungi manu bamtip baro ya thu khanalon o balai kata ka asam kawan kumta o ngidon lagi jong kijing pensngau ke jungi ladang ye keren hapara parlok ladang ye keren haki bangi ye syam neng ye keren haki lat pathai kubor kadan gawai gathma ka ba u Kristan u yotia man la kasngi u saitan uwan ban ong bat ban ken terput ye ka yeng ka jong pi u pa jong ki khun u dei u jong nga ngi yotia mangi gom ki Kristan u khun jong ka yeng u dei jong nga ngi yotia ngim le ye kat nungut na pedeng jongi hagani gisngi ngila yam man la kastem try u pa jong ki khun try ka kemi jong ki khun try ka yeng ka jonga try ka balang ka jonga kadon kam ye me kanungut na pedeng jongi ngi yam ngi lenyar ngi tar ye lagi jong ki donut ke jongi hakmat jong blai bangin yo i ye ka jeng kentur pun ka jong baman ye ka bawang dan kam doi shu pi pastor kan ni ka yeng ka dei ka jonga hadu kata u saitan ulakam bagi kun ke jong blai ki di ki jong pilale ayu ki para banget ki ba ien ha ka ne ka pateng benriu ka bangi yo i ba ka jeng bom kun kala sensyar ye ka hadu ka ne ka kleman ka ba menta ka balai ngiyo nang no ya kene ga jankop ngala keren mene haba utrai uai pis ngothu kat no shio eimo utrai ya kene ga jankom hakaba uai ya pi ki para bat ki henmen ke jonga hatu utrai u yo eimo ya kene bantiet ye kene ke jankop kadon kador bat kata kalong baka snam ka jong ukun jong ublei ka hap banmi bat ka dawa ya ka snam ka lui ka snam ka jong utrai ka badai banmi ublei ula persyang ban penduk ye ka pop naduk mendang long ka berthai wangan penslei ye ka berthai da ko ka pop kanang krau haba wangan thang da gading ye ka berthai baka pop kan do jan ka pop kanang roy padu blai wong ko khun don stang kawai kalad ban pen im ye ki thi ki khun ki jonga ban pen im ye ki khun ki jonga kaladai sakamami ye ka ba men len pikan mau ka shithi ke jong Paul ki Galatia kalanong ka basau ka dekat ka basau kaya thu yangi bahakaya ka bakrau ka jong blai badakaya ka bau blai uong appointed time badakaya ka ba biang tam ublai ulapha ya lo jong khun ban yap na ka benta jongi ngi yo i hang tu ya ka donut ka jong ublai ka ba ublai jongi ngi puli ka kitab Exodus kalanong ka balai ka dekat ka ba nyau ka thu yangi
bau belai wong Moses la sau pos nem ki khun ki jonga ki la don ha ka yin jong ka jinglong brau ha ijim ki la yam ki la sngosi ki la linyar nga ublei minta ha ka khot ka bon yowong nga kin mau nga la yo sngo ya ka jing yam jong ki khun ki jonga Moses lej no mami ban pelaj no yaki ta ju ka donut ka jong ukpa oba beneng kun jonga kala dei ka por ngamla shu ban pen ngamla sha shu ban pen ya ka jing jenjar jong ki kun ki jonga ha ka perthei bada ka pop ban ngatip lada ngamla ban le ei ken yap met ban men sim ken ban dan shu kata ka jing penyesuk ken ki para bengai ki ba ihet ke jonga ong ka tien ka jong oblei ha ka shiti ka jong Paul shiki korin ha ka lenong ka san ka dekat ka ba arpuai ha ka shiti ka ba ar ong kumni apostol Paul namar yauta ubam shim latip ye ka pom la pelong pop yu na ka banta jongi knang ba on pelong ken yengi ka hok hakmat jong oblei ka snam ka jong unong penim hap ban hap ka hap ban mi utrai uhab ban pendem ya lega jong ka kle namar ban ai hapi ya ga de ka jankop ka ba pi yo menta kam dei ka ni ka jankop jong ka do ka de ka jankop ka ba ublai wai ha ka men sim ka jong pi ki para benget ki ba iet ka jong ha utrai pinda puli ka gospel ka jong Matius kelenong ka ba ar pun riu ka dekat ka ba lai pun riu ter hadu ka dekat ka ba sapusan sau pun riu Jisu ak per get samane jayu laisien udwai hang nu pin syam ha ke Bible ngala persyang banwan Jisu judwai laisien ya ka jo henrei hak per get samani laisien ya ka jo udwai wong ku pa jonga la da long ka mon si pelaj te ya ka ni ka khuri ka bangangan di kai ka ni ka khuri ki para banget ki ba ye kai ka ni ka khuri ka ba ukres udi banai ha phi ya ka ni ka jankomพี่ดอนอยากกับเปล่ากับจงพี่ให้กินกิสงีอยากทำอยากคลั่งดิชากีดอนกิเปล่ากิบาเรตกีดอนกิเปล่ากิบาเฮกิกาแฟมอกกิบังงีอ่องกีดิชาบ้ากีดอนประชังบันเล่อยากกันนี่ฮับพิเลชยิงชิเบนประคัดอยากกับคุรีกับเดย์กับบดีอุตรายหากตู้กับคุรีวัดปันดับดักชาดักชินีดุสลาชาดักดุนปันดับดักนี่กิกันเทียนปันดับดักจิงทอกpendap da gajing syukor gajing bom ko ngu gajing mani blai thau gajing kwa brai gajing klim gajing bom khuj kanuti jaklia gajing penhap khun ka sakhi lamler gajing bishni gajing batbor gajing penyam gajing bitar shla gajing tu gajing kwa raha gajing sarong gajing arsam gajing shetkala gajing trangbor gajing ngej biet kita gajing tim kita gajing tieng gajing khuslai pendap ru da gajing no mensi daga jing le shiliang khmat daga jing syak le ben bat pendap ru daga jing pang baro ki badon hagane ga bertai kada ga jing pang TB ka jing pang kansar kita ga jing pang ki babun ki kerteng pendap lut hakata ka pela bat aga khuri bat haga bakat do sa pendap daga kentien jing yap padu trai wang ko khun ngan di ye kani kenang ba pi pinom di shu lano pada bau try open dem ya lega jong ka kle halor jong ka ding pna bat pi pin yo i la da pi pule bha da ka donot ba bau blai on pen sha ya ga jimut berkat jongi ngin yo i ya ka donot ka jong blai ka bakat arliang la pet ya lo jong khon pi don ya lega jong ki khon ki ti ha ka jing pang jong ki i ya ki kom ba ki long i no ya ki i marwei ki mat yap hang to ka donut ka jong oblei ka pai ngam la pet ya lo jong khon balei tang ban ai ya pi ya ka ni ka jan ko pang ye thu ya pi sngotanat uwe unong tho uong ya ka ni ki gentien it costs God everything kadawalut yo blei kat ka ba udan tang ban penim yo brio kadawalut yo blei kat kaba udon tang yo wayu khun bat yo taru la dawano ban ai api bat ong khun shim kani ka jankop kabada ka snam ka jonga ngala thiet pai shanga ngan pen kop ye bi
Badai kan ni kabangi yang ngiyaj hado menta. Dan bawan siya kani kajing yaseng da kajing sngausi. Ngam taray ngin sngausi. Lesi ki bapang ki basitom ngi don kajing kit ki bakia. Lesi ha kajing dono kajongi ki ba iet ki baton ngi don ye kajing sngausi. Henry kajing sngausi lembat kajing kermen, kajing pentengan. Piyo nang no ya kata, pirkie balai menta kasngi. Hagapo bamja Christmas hagapo bayalek kemen pirkie. Habaya kublai presbytery ngi juong ngi ju kublai ngi rkie iwe. Piyo nang no ya katu kajing rkie. Pidon hok nang no ya katu kajing rkie. Ka smiling face kajongi kajing kemen kajongi. Ngi yo namar ba uta o bala iet yangi. Wangan pendep ko pa. Bagi ni ki kun ki jonga. Kinom yatsyo ya kene ka lenti ka bangangayat. Ngiyo ya kene ka jankop. Om day bangi siyo ay. Ngiyo ya kene ka jankop. Da ka jing do no ka jong utray ka baw pandem ya la ka jong ka klit. Manong kun ngale ya kene baro na ka banta jong pi. Ka bakado ha kene ka janmit jong kene ka sngi ki para bangit ki bayet. Day tang mapi Shimet. Day tang mga marway ngatip bagani ka jankup ka bangapong ka stem ne kali kayong. Day tang mga shimet bat day tang mapiru shimet pitip laga jong ka jankup minta ka janmin. Pitip ka jankup jong pi ka stem kayong lani. Kadai ka bajarngam ka badon kam ya ka jingsat. Ki para bangit ki ba ihit ki janga utray. Ken mau kum ke KJP Assembly ke jongi ngiladon kumbah nyolak ngilanang kraw ha ke jing bun ke jongi hau pat lang ki banget ke jongi nyolak ngedon ha ke ri khasi jantia bat ngidei ki babun pat tam ha ke ri Meghalaya ke bayar ke jongi henrei ublei thau ya ke jing bun brio kat nongut pat nakita ki day ki bakat donut jongki ka bet badutrai nabahaba ublei untau ya ka donut ka jongi ublei untau ya ka ni ka donut bat kat kum ka standard ka ba ubu kat kum ka kerdan ka ba ubu pikan mau haka kitab Daniel kelenong kawasan ka dekat ka ba arpusan Lami ya katu ke jingtho haga kenro mene tekel u farsin kusim la perta u Daniel haga bau la batai la thau ya me kusim Belshazzar haga negamit bat la shem ya mi ba meduna la thau mano u thau u blei chonga u blei u baim bat u la thau om dei kat kum ka kendon ka ba mi melabu kusim kat kum ka kendon ka ba u blei u bakuj u blei u bakraw bat u blei u bam jusha shiliang kman u ta u bu ya ka kendon bala shem ya mi ha ka negamit ba meladuna baka bakam sngosi ka bakam pat donut shu ban ya kata kalong ka ba but ya gitu khan ba yausim Belshazzar la penyam met ban mensiam baka Bible habaka keren hang tu haka ketin Hebrew ke jingyam kam thau ya ke jingyap jong kamen ka thau ya ke jingyap jong kamen siam u Petrus wong haka shiti ke beningkong kelenong ke sau ke dekat ke bakat nyo naga jing bishar ke jong ublei ka sedang naga ying ke jong utrai ka jing bishar ke jong ublei ka sedang naga ying ke jong utrai anampat bishar ya kiwei anampat bishar ya ki bampat ngeng an bishar shwa ya nga ba dia pi namar dei mangi ki balayo ningkong ya gani ka jankom kita ki bam ngej ki bam pediang kita ki larem lupa ong trai an bishar le shu ya ki dei mapi bat manga ngin hap ha kata ke jing bishar ka ba ublei naga banta jong nga bat jong pi ulabu ha kani ke sngi ki para bangej ki ba i ki jonga bunsin haga jingya lenti ke jongi ngi deno ya kane ka jankop ngi penbet ngit no ya kane ka jankop haga jingya lenti ka bangiman ya ke jing haga jingim kadan gawe ka jingya thu kana ya ka bangayo ban pule kadan gawe ka brio ka ba don hangtai hari Amerika long ba kane ka brio ka kwa bat ka trang ban yo khun
pra kendai snem kala syongkurim kam yokun satya kadwai man laga step man kamit kayam hakmat jang ublay kong ko kenrat jonga hatu kalong ka babakla mo yang abangan pan nami ken yaukun lani yaga kun kat kabami me ay yang kabanga ngakwati namar baro ki don lang haga bakum kada gapor ublay laong haga way na gajing pos niu ga jongka laong bau blay ong ko kun nga shems ngobha banaka singkai jongpa kin mi ki kun kikti bagane ga briu kalayam bad goong kukunrat ba i saka ken ya kabangan le haga jing im ya kabangangan im tang nagabantah jong mi ken laong bakalayo shisha yo kun shinrang kalayo ru ya ki wei ki kun ken rei ki kun shinrang nadin jong uta obaning kong henrei uta obaning kong u compare na ki wei pan namar hadin balakha yo u shagabertei hadin arbat lai benai laong bau niu kun ulayo ya ka wei ka jing pang ka balakta ya kini ki kman balam matla latap matla yo nadu kata gasngi layat ki snem ki por kat riu snem long bau niu briu bat kani ka yeng ka sem jong kani ka briu kim ju kiu shu shiga jing seng ka dom yu play balay bau ai kani ka jing pang yau niu kun uba iet ujong ka henrei laong ha bau ladap kat riu snem ka gerta kani ka briu laong utau doktor uba ju sumar ya uniu kun bat ye kita ka yeng ka sem long bau ong ka don ka wei ka jing sumar bagata ka jing sumar ka long bala ban pen klan ye gini ki tiet jong ki kmat jong ki kelong lani ki kena ki samla ki ba mensyala yo iteng ban pen ipat ye ki kani ka briu kala kemen bakala lej ban le ya kata ka jing sumar hata ka hospital hadin jong ka operation bat ki ki bala le long bau la weng ya kata ka plastar ya ka jansop ka bala don haga kli aga kmat ka jong utau kena ula pet shani bat syatai ula yo i chapang ka diang ya ka wei ka briu ka bayam bakane ka briu kala ap bat kmi ladau kun jong ka ula yo i ne em shisha haba ula ong ya gini ki kentin hatu pi dei imei jonga kane ka briu kala mare kala kedom o shisha menta uniu kun ula yo i pan banang ta long ula pai ru syaka biang syaka mon ka jong ula yo i yo wei rang ba lembat ya ki wei pat kita ki kentai ki shenrang ki badang kena long hatu pi dei ipa bat ki para ki jong kala don ka jing yam bat ka jing kemen ba hadin ba ki lami na kata ka hospital ha ka sandi ka baning kong ki la lej ban ki syaka yeng mani ba ki la rung hangta nadu balarung laong kata ka jing yatu kana bau niu kena oba kan riu kan nyo snem ola shuyam bet nasdang hakun kane ka briu kane ka kemi kala lingo bala penwit ya kata ka jing seng laong bala de ban ya lampat yu sheyeng baga kemi kala dom baga ong ko kun balai meyam balai melenyar katto haga yeng ka ba kentang ka jong oblay haga yeng mani uniu kun ola ong mei balai pim jialam yanga shakaduga jaka balai pim jialam yanga shakaduga yeng mani wang ko kun kumno pitip bagatu kadiga yeng mani kumno pitip balai piong ye gini ki kenten kanega kami uniu kena wang mai ngayo i yo wei briu obadan hangto udeu tu ken menshwa haga jing matla ka jonga ki bun ki kena ki iben yanga ki tap kli bat ki ong ya tu dei manu ki iben bat ngalong marwei ngayam marwei balai ken baki para jonga ki yo i balai ken manga ngam yo i bat man la kamien haba pi pim don mei haba ngajau ki umat man la kamien udeu tu briu ubaka kerteng jong ulong u jisu ken u keduk tia yang aman la kamien barka ni ka briu kala yam bakala jau oman kat riu snem ka dom yo blay tang namar bamat ye gane ka jingpang ka jing shitom ki para bangai ki ba ihet ka jonga hatu kane ka jankup ka jong pi ka betngin tang namar ba pi mat ye ka jing tang namar ba pi question yo blay balai ngalong kumni balai ka ja kumni yanga ngagan mau ye wei ne ki para ar kemi jonga hagasnem arajar khat prang ngagan mau hagadugasnem hobanai September hakitayo ki ba khat do Hagaba ulami na laga jong kayiheng banlay shatay siya soora.
haga jinglet ke jong u dia kata ke study tour na ke college laong balade banwan pai habangila yo ya ke kubor bade banai shau no ya ke met yam ke jong u namarula klat no syata ke kemi ngim shim la yatu ya tai nana e jonga ngim shim la yatu wal habangila ya fuhun ya ke parlok ke badan syatu laong ba ini kemi ngim shim la yatu tat hadu ya ke ba in sapoi hakrai ke jaka na bangim tip komno in react lane komno kanja ki para banget ki ba ihet komno ngin selok aga kum ka dagapor komno ngin keren ya ka ktien ka jong oblay haga ba kum ka dagapor ka palat ken haga ba ki mat ki briu ya ki jing ngaken mau biang habalapoy hang tai haga way na ki hospital hang tai hapo sora haga bangi don hang tu haga hospital habaka kami kalayos ngau ya ka daga jingja habaka kami kalayos ngau bakala tip ya ka kubor kala lempat ya ladi hamadan kala kedup ya ka met yap ka jong ukun kalabat ya kamet ka jong ukun halaga jong keti bat ngani thu ya pi ngi don hajan ngamnut banong ye ngak kedop ngaban ngamnut banong lo ka de kamon ka jong ublai ka palat bangin ya keren ya gata hadin lesing ila ban pen ngau thu henrei hang tu ka palan henrei na ka shintur jong ka kemi kong ko kenrat mela shim no yukun mela tarno ya ka do ka snam ka jonga henrei ngan syakri ya me kat bangadang em ki para banget ki ba iet ki jong ngau trai u apostol Paul wang ka ite ka ban penya khlat ya nga na ka jing ien ka bangadon hau nong penem jong ha ka lenong ba pra lai pusan ka dekot ka city ka jong u shiki nong rum wang hatu ka lanon hatu ka do kam do jam hatu kam don ka lawe hatu ka jing bom don jing kermen ka ka bau Paul wang ka loho ka ite ka ban penya khlat ya nga ujubab dalade yalade nama ka deka testimony ka ba uman wong ye gini ki kentien kanum don kanu ka jing yap ne ka jing im ka bala penya khlat ye ka jing iet ka jonga ka bangadan tau kres ki para banget ki ba iet ka jonga utrai kumno ka jan kup ka jong pi ha ka ni ka jan bet jong ka ni ka sngi pila pen khoj hok ya ka pi ri kendong ya ka hatu pi ong kan ran na mar melong oba khoj ngaruti ngakwa balong oba khoj bangan bot yeme tang kata kalabyang ngani thu yepi haga sngi kapor ka banga IT haga snem arajar ar kadi kapor ka ba tam haga jingim ga jonga kadi kapor banga don marwe kapor ka ba ki brio ki isilon ki brio ki benlon bakadang kapor ka banga jaw ki omat utrai wong ko khon haba me yat ye kene gelenti da ba deban paru par tama men bot bet yanga ki para banget ki ba ngimtip nang ni syakmat kai ka banja yangi ngimtip kai ka bakum ki banget ngiyo ye ki dak ki shin ki bangi ngiyo kita ki uniform civil code ki bakaway kanyam bat kum ta ter kenang ta kita ki anti conversion law ki bangi yos ngau ba nang ta ngiyo ye ki jingja jong ka berthei from bad to worse na ka jing sniu siya ka bakam sniu day banga penting ya pi ka Bible kay thu ya kata henry kumno kan kum ki banget kani ka jankop ka bau Chris ula ay hangi hatu unong mo bah ka Joy Presbytery dangbon ki ba klempen betenget ya ka jankop ka banga ngala ay hagi baka kular ka jong blay kong nganum pendamno ya ke kerteng ke jong fi na ka kitab ka baim ka ba blay ulabo ngadwai ba blay kerku ya ke ne ke kubor blay nyarap ya pi ki para banget ke ba ye ngin long ginong sngo ba kinong le ya ka blay nam ta ka buram jango amen ngin adwai ngai ngo ye me ko try ha ke ne ke jan mit melong blay ubakra wa blay ubam ju eno yangi mela yangi hado ke ne ke jan mit panyarap yangi kanya blay habak ketien jong meng ngelayos ngau ngin long ginong ngau bat ginong le ya ketien ka jong me khnang bakat ni upat lang ubala siu spa o jong me ngi hang ni to pha yangi kan rat ngin yeng pan long ha ka liang ka jong utrai khnang baka perthei kan tip yo Chris ha ka jing yem jong e semua belaya ke jing duai agak kerteng ke jauh jisungi duai ngi panda ke jing amen
Nga ai kumlay yagi noise ni ta baro nadok ke ba pulis dang bat yagi nigi ruai sem mesem bat yagi kwayar kibra ai ke jing prehem hakan niga jing seng presbytery ke jongi tang ai kumlay pi bat nemitai pastor bala wanra yagi kubor kekten ke jong bulai hagan ni kesengi nganges kem ngedes ngauhun bangiyo ya kesengi ke bajem bat kel air bat kemadan ke internet ti ni kermen skem imi nang ne ngembo ke jingkerku ya ka balang han hap chikan persit ke belak pediang ya kan ka presbytery ke bingiyo ban sakri lai loid klam don kano ke jing penwit nyerwai ke ba laispa ar pakundai Laispa Arpakundai. Shania Hagita Lajo Ete Menu Hinjukendo Uban Re Ban uble et shashua shen pan yo shala dehi et shashua Jen pan yo shaladi kublai duya baro gibaha berte gedon banya Katashi syaengamo don tangkata yaki jeng kwaban penhon don tangkata yaki je waban penru alemeba kami tenar yaki jeng kau belemba ale shondo hakadonut peniten natrayanga ben kloi kenrat ngalai ije ya be ben kloi kenrat ngalai ije ya be alimeba kami tenar yaki je kau belembang ale shondo hakadonut peniten natrayanga ben kloi kenrat ben kloi kenrat
ngalai ide yame ben kloi kenran ben kloi kenran ngalai ide yame ngini duai bat hagabawai no adru ai bakajing ai kepada biang no pnim jing Jesus Christ kejing kebapalag bemayan kejong belai kepa pada bam cukut kejing selok kejing nurkat kejing alam bagi pesat bor kejong mensim bakut tu kini kilai ki bor jong wai belai bam cukut nurkat lembat ngi baro iwai piwai nurkat lembat ki wai pat ru kirungai kirukoi benak ni bat keleng saudong kebertai menta besi bam cukut halak kertaru amen.